Kamat puson yung kasngi utray basaw hakapaskha. Kasngi utray basaw hakapaskha la rakiru kum kasngi utray unong aplang brod babha. Kadai kasngi kadai bangin pet berpuson ni kajing e jong play. Kadai ru kasngi ka bangi duai na kabenta kajing khot sya kajing long leng dok bangi duai kerpang ru ya kinong syarai hakabalang satlak perthai. Kham tam e ya ki leng dok ki batrai hak paris jongi. Yen pusan halor kajing no kam bat skap bat ban bod e utrai ubari bat sumaringi kum ki khon ba e chungu. Kamat pusan ke ban kong utrai utip yangi. Hakipor bangi sedang ban syai kai niam la syak kali yangi dakini kajing kali bangi dak krek landet ru iki. Mano bala thau yangi kajubab kalong ublei ula thau yangi. Balai ula thau yangi kajubab kalong bangin tip yu ban e yu ban syakri yu. Kumta habangi pet ye gini ke jingkeli bagi juba ngiyo iba ublay udan ke jing temu habang ulah tahu yangi kata ban tip ye ban ye je leng bagi kam ke jam jongi bapan sakhi ye ke jing ye janai jo andai ke ai ke bakong san menta kadai bangin kubur ba ublay kum unong tahu jongi utip nang kong long siap yangi iwai pe iwai utip ya ngi shua ban kha utip yang iri ke kerteng, utip yang ke dok nur jongi, utip yang ke jimur jeng perkhat jongi, per utip ru yang ke sengi jong ke jeng em jongi yang nesla perthai. Teh bau jisu ang mentak sengi ngat itu yaki, kapan kemau yang i sacisen, bau blay utip lut yaki eki bejam berkeban saja ke jeng em jongi. Mentapat ngin yo sakawai ke jeng keli, habau try utip yang i, kano pat ngitip yo. Banjubab ikan yang i poi syakamat pusan ke baar, kamat pusan ke baar. Ngidon kam bat skap ban yok ngau bat tip ya kasur utrai. Ngiem ha ke perthai ke bahika yangi ban yat stat ban let stat ya ke baro. Ngila syakta ha ke jing sawa baharu kam bat teng lada om bonsen kini ke penlong yangi bat skap ya shibon ke aka bat klet pat bat skap ya ublay bat ketin jongu. Kum ta ke kentien ke bau jisu ang menta ke sengi hilang brod jonga ki sat skor ya ketin jonga kapen kan mau yangi menta. Bakum kilang brod jongu ne kita ki bangai jauh ngidai berskap yu. Kene kajing penesliam jong jisu yang ikom ki lang brod ban mau pat ko nong unong ap lang brod. Kahika yang i bakumno ki lang brod ki itu ialah unong syarai. Haba ukhat bar kita skap ru bar ki bot ne ya kalenti ke ba mau upani. Ha kajuk kurukam ki khlong ki badang red ki sngotu e kasur jong keme ne ukpa bar ki bot bar kloy ban persyang ban lech syaki haba ki khot bar ki le ek ba kyong. Kumta ngikum ki khun Kristan ngi don kam ban pelaj por ban skap ye utrai ban sngotu e kasur jong u ban bot ru e ga jing kai jong u kilar kelenti ki bangi de ban skap ban tip ban sngotu e kasur utrai kilong ga tien u blai ban pule ya ka kayu kris bu khoi ban sim banta da ga jing ru blai ka jing sim banta ha ga jing wai haye ngasem ban kumju ru ban sim banta ha ga jing yalang ne jing kai ha ka balang ha ki benta ki bapet telang ba kini kilat ngin sala ban sngotu e kasur utrai ban ngin yo ru ya kajing syai jong kajing khot jong u ban im bha bat sakhi ya kajing sha elam ha ka bor jong u ha kinu kajing khot jong u kum ha kajing long leng do kajing trai ni ki kam ki ba blai u la ai ha ki kerdan ba pher ban syakri ya ki wei da kajing e ba kajing snei kamat pusan ke balai ngidai ban bot yo try ban yo ya kajing em bam jukut ka gospel jong yu anes ka pen i bon sen magitu ki balangai how jisu kin sayo ya kajing em bam jukut namaru ula IT yala kajing em nakabenta jongi barhasua bon siuspa da kajing yap halor kading pana ula hikairu yangi bangidai ban bot ya kalenti ke ba mau ula ya kalenti ke ba ma dia kajing jingjan batru kalenti ban syakri ya kiwai kumta ka thong jong kajing em jongi hang ni hasla perthai kadai ban yo ya kajing em bam jukut barkumta bakan omlong leno ngidai ban bot ya kajing hikai jong jisu ka bakhot yangi ban ngai hau bat leru ya kaman jongu tungin ni duai bangin longi Kristan ba pelaj por ban skap ikasur jong utrai ka bakran yangi ban ki bakloi ru ban bot ya gaji kai jongka ai bangin long ru kita ki Kristan ba wat ya kilat jing penem khamtam da ka bangi simkhia ya ki sakrament ki badai kita ki dak ki shen ki bapau ban yo ya gaji na ublai eni ro yau Yesus Kristus.